Katkum Katkum kathong jong kawai na kasangsan pertai ka Voice of the People Party kalayo pan palaj palba yaki matre kam lani manifesto na kabenta ka election autonomous district council kani ka jing terwa jong katega party ban persngau shaw palba la palaj palba yakani ka mang trekam ha ka jing alang ka balalong minin ka sngi ha ka sautarik urampang harangkat ka jing adon lang ru chairman jong election committee u Dr. Karachen Usketeri jong ka State Election Committee u Dr. Leginius Sotun lembat unang pathay katin jong katega party u Dr. Baskem Marbo. Ngin wanra ngin integrate technology haka governance kanang bakit ba kin suk ki bakin penakam ki technology ki banta. Wajib kita kuat jengi, hak beri ibat kejing pelat ya ka manifesto jong ka parti jengi, Voice of the People Party. Te akan kapor in pelat ya ka manifesto dengan ke parti members ni ya. Kenjari no tapti. Kesensa trairi ke pangiyong, hawak yang kesensa trairi ni don ekador bar system. Tingi day men pinti kana bakindi ki kesensa ki day ben yai ke kum ki dorbar. Ti bros kata penlap dan ki cap ki ba kador bar kampanai ka ba ki tu kin clean on sensa ki la yai la ka jong kamon ka jong kalenti. Ti habigi ong ni kum ki khasi. Bangin pen scam ya kata karukom sinsar trairi gi jongi bang kabamut bangi dei ban pen ko bor yo way pa way nong song snong dei ban ong tang yaw to ba kli ya kata dorbar dei ya baro ki nong song snong lingba ka dorbar kata ga jing tu jong kare gi ba ni don ki dorbar ha ga bun ki kep de kini baro ka ki dorbar ki dei ban long ban kin trekam pura Hatu pilai siam ni pilai. Kawi kalong kumni hakatu ka investment Meghalaya agency itu bagi senai itu kan katu le nap ka state government ka wanra itu kan ban kliap lut wat iki an baladon pa wat jalan transfer ka kliap gitu te kani ka jing wanra itu ka state government ya kum itu ki an kalong ba ka pension jor te kum na kalian jong ka VPP ni persya jor kum betul lagi don ha assembly dan yang don akan district council. Ni ya hilat pakte. Kesensa trairi ke pangiyong, hawak yang kesensa trairi ni don ekador bar system. Tingi day men pinti kana bakindi ki kesensa ki day ben yai ke kum ki dorbar. Ti bros kata penlap dan ki cap ki ba kador bar kampanai ka ba ki tu kin clean on sensa ki la yai la ka jong kamon ka jong kalenti. Ti habigi ong ni kum ki khasi. Bangin pen scam ya kata karukom sinsar trairi gi jongi bang kabamut bangi dei ban pen ko bor yo way pa way nong song snong dei ban ong tang yaw to ba kli ya kata dorbar dei ya baro ki nong song snong lingba ka dorbar kata ga jing tu jong kare gi ba ni don ki dorbar ha ga bun ki kep te